Kajing pinpana kabadon kam. Kajing pang COVID-19 balawan nau kenyang novel coronavirus kalak ta bat pur habaro ke berthai bat hakari India ru kumjo. Kalong kabadon kam bangin sengap ha bat bot yaki kendon ha kani kajing pentim. Ni day ban kit khia ban pendap laki kamram shimet ban ya tray lang ban ya kun persya ya kani kajing pang kenang ban wanra ya ka kot khia na ka benta jongi shimet na ka benta ki bahing basam ka shnong ka thau ka jala bat kari. Hidak jong gani kajing pang COVID-19 kiday, kajing shitmet, kajing jerho, kajing shitam ban ring mensim, ki weipat kidak kishin jong gani kajing pang kilong, kajing kta ne pang kamet kapat, kajing set kemud, kajing bon, kajing jau umud, kajing set rendang, kapinhiar kepo, kumno kajing pang COVID-19 kapriang, kani kajing pang kapriang na ka umbia bami ha kapor ba ulene kabriu kapang COVID-19 ki jerho ni senria. Kajing sapriang jong kajing pang kalaban wan lemba kini hi arukom. Bakta ya ulane kanong pang. Bakta ya kijaka babit ka umbia jong kinong pang COVID-19. Kidon kibri kibadan kani kajing pang COVID-19 henry ki bempat pin i ya kidak kishin bakilayo ya kani kajing pang. Kum kini kibriyo kilaban pinpur ya kani kajing pang syaki weipat namar ba kashim khat saw sngi tat hadu ba kidak jong kani kajing pang ki pau shabar. Mano balaban yo ya kani kajing pang. Kibriyo ki badang wan pai na bar kari India, ki bahayang bahasem jong kibriyo ki badang shuwan pai na bari India, kibriyo ki badang shuwan na kiway ki jala jong kari India, ki bahayang bahasem bat ki parlok parajor jong kito ki bapang COVID-19. Kibriyo ki balapalat kan rup hosnem kereta, kibriyo ki badan jingpang kung ka high blood pressure, ka jingpang klong snam lani ki heart problems, ka jingpang ni shitom ring mensim lani ka asthma, kibriyo ki badan cancer, kibriyo ki badan ka jingpang shini lani ka diabetes, ki kloy ban kiam ban shakta ha kani ka jingpang COVID-19. Kumno ban kiar na ka jingpang COVID-19 bat kumno ban om pinbit ni pinpur ya kani ka jingpang shakiway, ya liya ban kiar na kibriyo ni ban om ya lumlang bat kiway, kiaran na kijing yalang bat kijaka babun brio. Bu ya kijing jingai kung bashi mitar nilai put hapadeng jong pi bat kiway ki brio kamtam ladap yo i ba kijerho ki senria ni don jing shit. Shong ha yeng kat bala mi na yeng tang habadon kam. Pila ban boru da kijing pentip hakamat ka yeng ka jong pi ba pi shong yeng bat kiar na ujing pang bat ba kiway kim day ban wan rung ha yeng ka jong pi lada kim don kam. Kiar ban kata ki brio bat kiar na kijing hublek ti ka betim ne bat kati ne ban kedop ya kiway. Pindon kam ki rukom man wan ra ya kijing kuo jing suba. Sat ya hikti man kapor bat sat baha da ku bat da kasabon. De ban sat kti kum ni. Kelan kasabon haman ki benta jong ki kti ka jong pi. Sapen kuot da ka bathe da ku Le ya kani kumba arpau hado saw pau sekon nang ta sanyar rikyang ya ki kti. Tangmar supaya yeng haba piwan na shabar kam tamlay haba piwan ya kendo ya ki brio bat ya kinong pang. Di ban sat yikti shwaban shet jing shet shwaban bam bat shwaban ai bam ya ki kun hayeng. Di ban sat yikti shwa bat hadian balay penkana. Hakapor ba pi senria ne jerho di ban ka ya kasuntur jong pi da rumal ne ki jan ne ka da ka tembut. Wat nung biya ha ki jaka ba. Wat nung keren jam ni keren ting ha ki jakapan ba. Wanam kata ya ki kaman kumud ni suntur da ka kti ka bajabo. Pen kuit ba bat man nakapor ya ki tiar gitar hayeng kum ki mien ki kiyo ki pliang ki jan bat ki wei ki jaka ni tiar ha ka ba ka jingpang ka laban syong. Lada pi pang ne pilawan pai na ki wei ki ri la ni ki jela. Klempap pide ban pentip ya ki nong tray asha lani lani ka medical officer padlet sha ka PHC lani ka CHC ha ka shnong ka jong pi pilaban punru ya kini ki number bapinyo ya ka jingerap kani ka por pangit kia ngila ban rat ding khong ya kani da ka jinge trailang